kum shibenta ban penek pensa ye ki do penat ki badan hakiwa ba pher haki than dan Ribhoi district ka Ribhoi Youth Federation dan circle haka khan riu tarik naitung arajar arpuar kala lej ban thap ye ki sambai do kha hakadam kerthe ka badan haka than dan Ribhoi district haba ai jingkran laong ban nakaliang kaseng kadang thmu shu ban penek pensa ye ki do bat kala maham ru ye ki paj ba kathan ba kim dei ban penjot da ka ber ye ki dawai ban pendu ja ye ki do ki badan ha kane kawa bat kala kenturu ye ki paj ba ken sumar ye kane kapung khnang ba ki do kha kin dang roi na kapor sha kapor ni na ka RBF dan circle midon ha kane kecaka bang nikot kadam kerthe kabahap hapo karaj nong telu Ribhoi district te Kajingwan jungi na kaliang kaseng kaliang dan circle kalong kumsi benta manisim benta lo ban pene pensa ya kami mariang kumbang yu i hai kini kisni ibabun iwa mo kipat ba kini pathar ibabun ki dokha hakiwa kila sedang pendu jai te Kajingwan jungi kini kisni kumanya sim bentalang hapo karaj nong telu jungi nina kaseng ni don kendet kensoj ki sembai dok ha bangin the ha kene kadam ti kacing kwa jungi na kaliang ka RBF dan circle kalong ba kacing kerpat red jungi ya pi ki paj ba ki bawan ha kene ka dam ki bawan ban shong khwai ni kerpat red ya pi da ka baburam ha ba piwan ha kene kadam batin sobha ban le khut ya ka ban sumar ya ka batin nombret thala ya ki plastik ya ki bilor shne shatai namar kane kecing le pathar jongi ani jonga jongpi patba ka pen smil lane ka pen pendu jaj ya kini kidok ha ki badan ha kini ka